Kasam ka bashis pa alai, kasam u David. Ko mensim jonga to kerku yu utrai. Pat baro ka bahanga ya ka kerteng bakhu jong. Pat baro ka bahanga ya ka kerteng bakhu jong. Ko mensim jonga to kerku yu utrai. Pat wat klet iki jingle bha jong u baro. Uba map iki jingle baman jong pha baro. Uba shna iki jing pang jong pha baro. Uba pen im ya ke jing im jong pha ha ke jing jot. Uba pen phang pan singat ya pha. De ke jing le isnai bat ke jing isnai ba jam. Uba pen kedang ya ke shuntur jong pha de ki eki babha. Kat ban pen thamai ya ke jing long samla jong pha kum kapukni. Utrai ule iki jing le hok. Bat ke jing bishari kita baro bala ban ben. Ula pen tip ya le ke lenti hau Moses. Ya le ke jing le haki kun Israel. Utrai udap ke jing isnai bad uba ai. Uba jensur ban bitar bad uba kendrai ke jing isnai. Unum yale ala kesngi lemne unum bad jing bitar junom. Shim le hangi kat bakum ki pop jongi lemne shim ai nong yangi kat bakum ki jing le paman jongi. Nabakat ba ka peneng ka jrong ha khle ya ka khendau ka bakrau kat ta ken ke jing isnai jong u ka long ya kita ki ba shep ting ya u. Kat baka mi ngi ke jengai na sep ngi kat ta wala penjengai na ngi iki jing palat jongi. Kum ju kum bo kupau isin ay yalaki khun. Kum tau isin ay wudra ya kita kipi shep ting yo. Na ba utip iki jing long jongi. Ukan mau bagi long ka kandau. Kisngi ubriu ki long kumu plang. Kumu senti halum kum tau pu. Na bagal air ka ya halor jong u ti dan shu. Bat ka jaka jong u kam itu shu ya u. Henry ke jing isnai utrai kalong na bamjukot shabamjukot haki taki ba shep ting ya u. Bat ka hok jong u haki khun ki khun. Haki ta ki barake ya ka jutang jong u. Bat haki ba ken mau ya ki hukum jong u ban le ya ki. Utrai ula pen scam ya la ka khet haki beneng. Bat ka jing sinsyar jong u ka sinsyar halor baro. To kerku yu utrai pi ki angel jong u. Pi ki ba kraw bor ki ba pendep ya ka ktin jong u. Daga ba ngap ya ka jing sawa ka ktin jong u. To kerku yu utrai pi ki pa jong u baro. Pi ki shakri jong u ke ba le ya ka mon jong u. To kerku yu utrai pi ki jing le jong u baro. Haki jaka baro ka jing sinsyar jong u ko man sim jong a to kerku yu utrai.